Kahnyo Trap Youth Council hak pratre unailar arjar pulai kala lek bani kendo yo menteri ketanat puli puthi rakam isang ma hak office trai kam jong u kepada secretariat dak babo iki kat tu kat ni teli ki mat jing dawa ki bedai ki mat ban kentiu ya ka puli puthi hapo ka jela haba kran sikilat pathai kubor na kalyang president ka seng uba Robert June Kharjarin ulaang baka sarkar kadai ban lei halor ka jing ram ka by school khamtam haki school private pat ki school government aided namar ka ni kala wanra shibun ka jing kta ya ki khanna bat kumjuru iki kimi ki pa bat ulaang baka sarkar kala dai ban penthamai no ya ka Hakawai kalyang kaseng kala dawa bak sarkar kadai bandon no ela ka jong ka school ba hanong ba Shillong bat bandon ya ka regional office jong ka school ba Captain Williamson University ha Shillong ka jinge kendu jongi ka seng menta ya bu education minister kalong halor ki katu ka ni ki mat badon kam nam ta ban kentiu ya ka puli ka puthi ha ka jalahi ro away ka mat ka bani kong ka bang nakalyang ka seng ni la aida ka jingtho menta ka si kalong ba bandon no ya ka state university sakawai hapo anong pa Shillong ya kan ni ka kam nakaliang jong menteri jong ketanat puli puthi ula ong yang ba kan ni ka kam kadang don ha ka level bo ni keren bat chief minister bat kumjuru ba ke cabinet nama ba uang bah kaliang ka jingyo i jong uru kum bru shebet ka idon kam bandon sakawai ka university ka bentang ka baar ka ba mengingi la dawa na kaliang jong education minister kolomba kumba fitip ka mekhlia menta kala don ya ka wei ka university ka ba ki khot ka Captain Williamson sangma university hate yo po nong ba tura tangba hadu menta ka ni ka university ka khlempat trikam nila dawa na kaliang jong education minister ban pentrikam no wood ya ka ni ka university bahkan niat nak syakmat buat hak juga pon gila dawa bahaba pentrikam kadi bendon ka kampus apa kasih jenti hill region no beli kan pensuk kumbalong ya ke embus kumba POE ba ka embus ke headquarter ka dan autorah dari ka regional office ka dan Shillong di kumjuru ngingi kwa ya kan ka university jong ka jela ba ka off campus lani ka way na ki branch lani ka campus ka jongka lani ka office ka di bendon apa no ba Shillong tina kaliang jong education minister ulah keren sayangi ba ya kan ka kampun sale kemud ka Captain Williamson Sangma University Shillong campus kan don but ulaya thu yangi ba ka next academic session kemud la hamar hajar al-saw session kani ka university kan sa sedang patrikam laong ba ka jing penkre ban thung UVC but ya ki PVC ki pro VC kin ka proses menta kali chakmat bat ula ayangi ya kata ka assurance bati kena bah ka senem ka banwan uang ba unsa kin sa pentrikam no ya kani ka university bat ka Shillong ru kan don ya kata ka kampus la ka jong halor kani ka university ka benta ka baar ka bangi la ya keren kham bunpor bat ka ba kham don kam hakani ka jinga kendu ka jongi ka long ba kumba POE hakini ki singi ki ba menta ka school fees lani kita ki by school lani ki by college by university lani ki fee structure lada pin page ya ki private school lani ya kini ki government aided ka fees kalong ka bahe adu kata but kadon ka gap ka jinga pher ka ba jur ba padeng ki government aided school lani ki government aided colleges but kini ki government but ki private but kumjuru kadon ka jinga pher ka ba ye jingai ba but kini ki fully government institution not but kani ka jing kyu ba jong ka fees ha ki jaka puli ko pher kalong ka ka bal ta ba ya ki samla puli ba ya ki kimi ba ti na kaliang jong ka seng nila dawa ba kala don kam no ban regulate ya kini ki fee da ka sarkar kam tam ya ki government aided institution but ya ki non government aided institution ani ya ki private school no boleh lada pipe ha ki wei ki jala kum ka Gujarat ka Assam bat ki wei ki jala kini ki jala ki lawan ra da ka an ban regulate ya kini ki fees ki sna ya ka commission but don kanu ka school ka bala ban penkiu la ni ban bu ya ka fee klem ka approval jong ka commission tekani kalalong ka badon kam ha ka jala ka jongi no bling langsung thu kalong ba ka jing thmu jong ki bobon ki college ban ya chakmat ya NEP kan sa de ka we ne ki daw ba kan sa kiu ka fees haki jaka puli ko pero ti nakaliang jong seng nila dawa but nakaliang jong education minister hak
markhamat jongi hi uang ba un sa shim kia ya kan kam ula phone ye ki officer ki jongki ban study ya ka comparison study ban le ya kan ni ka jingkiu ba jongka puli ka puthi nama beli kan ni ka kata ya hilong sem ki babun ka drop out kan thu hi ka ni ka jingkiu than ka jingpuli ka dor ka di ka wei na ka jingkiu jongka drop out ka jingduk ru ni ka di ka wei ka ba wanra ya ban penatatin ya ki khun samla ki jongi ha kan puli thi ki bon ki mi ki pam ta ki shim ki loan ki ba per ya kan ti ya kan na kale minister ula kular ni ba kun sa shim khia kan kam kan ba kan ni ka jige kanom jiala ni kanom don su ka jela jongi ki wei ki mat ki ba ngilai keren kalong ba sarkar kan ai jingarap ya ki college ki ba per nama boleh lada ka sarkar kam la banerap kini ki college ki ba per kin shem jing ha ban pentri kam khamtam na ka jingdon lani khamtam na ka jingthmu ban pentri kam ya ke NEP menta na kaliang jong education minister ula inform ngi ba sarkar kan sa sanction sa kumba arpusau lani arpusan ki sanction post ha ki college kum ki community college bat ki wiki college ki additional post u ladap ongru ba hoj unomla na se ban yarap ya baro ki college ha ju ko ri unsa kin sale da ka kan ja face system na moble klem ka jingarap jong college na tu hi klem ka jingarap jong sarkar ki college kan chem jing ha ban ia cakapan bat kini kam nila dawaru na kaliang jong ka seng bandon ni kini ki CUAT center hak jala kumba POE ki samla ki jongi ki batho ya kini ki CUAT exam hamtam ki ba apply ya ka master degree ki yo ki habandet sabar ki habandet sha ki wei ki jala bat ka tu jing yo jing te pro ka dei sisngi asngi chwa ki salet ya tu bi jala ti kani kalau bu jing ti nila keren bala da kumno hoj ni suggest ba la da kumno kan bha ba kin don haman ki district ti henry nakaliang jong minister ula pentip yang i buang ba haka next academic session ka bomut house number 1 kami clear kan sayo south league center artli hasolong kawai ni hu bat kawai ha ka chaka kawai ha jowai bat kawai ha tura ti nakaliang jong ka seng ni so ban ai play ya sarkar ka ba la menteri stop ban wanra yakini ki center bantho ya kai CUAT exam no beli kan ni kalong badon kam kata ki wei ki mat ki bangi lakren kalong ba kumba phi pej menta lada phile one admission lani lada phile apply kam haki competitive exam lani phi wat ya kinu ki jaka bandrung haki school berti college haba gilet yakini ki entran lani haki balej haki ki competitive exam kawai na ki subject kaba syakwan ha ke exam kadi ka aptitude ka logical reasoning but ki student ki jongi ki saya thu jongi ba ki shem jinge ba ban le ya ki aptitude but ki logical reasoning test but kane ka jinge ka long ya ki student ki jongi ban do admission na ban fail ya ki competitive exam nah kalian juga seng ngilapan kia bakal don kam ya sarkar menta ban wanra ya ka aptitude and logical reasoning hadu school level kau boleh ladang di wanra ya kan ki exam hadu ki school level ya kan ki subject hadu ki school level ngilalo mapen kre lupa ya ki student ki jongi bakin pass ya kini ki exam but kau ini lagi jing mentoi jong kini ki test ka aptitude but ka logical reasoning kalong ba entip lupa ya sab jong ki kena nadu dangre laki don sab ha kai kala bandi ki don sab ka mathematics ne ha ka literature la ne ha ka law la ne ha ka political science ne ha ka no benda tila da kila entip lupa ya sab ka sub ya ki banjit ya ki subject ha ki higher courses let's say endala pass class 2 kan sub ki banjit ya ki stream ki jong boleh kila develop lupa ya kata ka jisu thu halor ne kam tina kalian jong ka nakalian jong ka seng ngin sa ajing mod ru ya kani sya ka education commission ya ka badang shu set up obli kani kulo bodon kam nam ta jing motoi jong ki student ke jongi kam master who agree in principle ya kani who agree in principle uong ba ho ka ladon kam ya ka
sarkar ban step in ya kane kumbang ong phi ba menehi hakmat jongi ula phone ye ki officer ban le ya ka comparative study ka gap ka ba ya phera baden ka government but ki government aided but ki private institution di ula phale ya ka comparative study but ka government ka di ban step in nombli hakaleng jong kari India ki state government ke boper ki la step in ya kane ka kam kani ka kam kalau position usah sungkudu la da pi follow up berbuat kaying ke syari bahakli du jong kari India ru kala ayak ta karai ba ka government kala ban regulate fees kumbawa ngapi kita sipun ki jala ki bala set up ki commission ki boper ban regulate ki fees ki regulate kumno ki snaya ka commission but ka pa ka school la ni ka college and university aswa ba kin shim ki fees ki hapan yo ka approval na kata ka commission but ka commission kan ay approval tang la da ka biang ka justification beli pihak kiu ti kum kini ngila dom kam ka jala ka jani but ila ban le ya kane tang la dang iwan ra ya ki appropriate legislation la ne da ka ai nomla ban su ong chim ta kata nomli haban ra da ka ai khlem ka an phenomla ban wan ra regulation ki nakhle jong agree in principle but ula da ong ngi ba un sa shim khe na kam but nakhle ka sen ngin sa follow up ba ya kane nomli kani kalakta shi ka di ya ka puli ka puthi kalakta shi ka di ya ka yo kot jong ki kimi pa ha ka jala ka jong